Hadin wada dep opore bnia egi RTI wada yok jubab na yung kre kam ga DSC East Giant Hills District. Ki wada yile da reaching son siang chai kam te dei lang wa uker lang so de tho gi cha UDC uman le chairman ga DSC they were able khat nhau tu li wa MK mule ya pun bah pen miat. Ba yo pun man ye khut kre wa khoj yo yo ye chen ya gi pe ba. Mentakas ni nga bati sa dalam show belong yang saya am bakal nak buat seeking ni abedai bat ka benta jong ka DSC apa incentive district kuma i magla ta kebot pai ba bara pila i ba kajinya lenti jong ni unta ke ban isar lan ban pai nya ya kerkom trekam bat kerkom nya kam jong ka DSC hadin mangi ayo ki information ba ke RTI reply ke balang ila file ban hatani berdep ngila saya ba ya idong kam ke ba penbah ya kene kerkom proses prosedur jong ka DSC kenang ban long kum ka benta ke ban build confidence bat ya keding sakri babiang tam sa ki pai ba jong ka district kam tam sa ki ba apply kam te habai ka deb kani minta kasni ngilami sa UDC balong chairman jong ka DSC ngilabo ya ka suggestion sa ka sarkar kam tam sa ka DSC ban don kata ka reformation apa ka DSC ke putri kam jong ka talon kani ngilabo kan new liki suggestion sa ka DSC ke banongkong ka habe dei bat ka advertisement te habe dei bat ka advertisement ka jing i jong iman ka advertisement wala bo ka bakut minta kasni hi ngila iklan ba DC ba udai ban ai extension ya kapor bala lashim ba ar udai ban change ka ketua mdoi tam ban don ban long preference ke ki ba nong song song jeng district hendrei kidei ban sha tang yakin nong song song bapura joka district ya kataro UDC balong chairman ka DSC ulap dia badala penmi ya ka korrigandum habe dei bat kane ka advertisement ke bala extend ke bala pensai ba dei tang kitrai nong song jong ka district ki bala ban apply ka ni ka kam ka ba arpat ka long ka habai dei bat ker kompetitif sa ki applicants habai dei bat ka recruitment stages nila aya ka suggestion nakta ka balai habai dei bat ki dei ban snanot da ka calendar mo jakar each period ya ka ba don kam habai dei ka DSC ki dei ban don ban ka annual recruitment calendar ka basau kidai ban create lani appoint ka independent observation panel kebasan kajingkeli kabadai hamlong ka system kemalong secrecy bat confidential bah ka bahindriu kajingkeli kementar examination ka DSC kidai ban habdon haduk sau variant kebanyo kadai kebandon ka transparent and fair recruitment examination process habangila bo ya session bagi kadai bandon ka CCTV lani ka video recording kadai bandon ka shutdown jong ka internet bat ka Omar sheet kedai bandon bat ka carbon copy bat kwe badai ba prapat anila dawa ba ban display pada ka professional answer key kemudian bak exam kedai ban penbena ya ki answer key kena mabishar applicants ki ban kin bishar kan poi ka stage pat lada don jing lani ki jing wit lani ki ding bomdai ke baki applicant ki yo ki candidates kan don bak mechanism ka bangi ka answer key challenge mechanism ka next stage ka balong ba spau kalong ba display lani ka publishing of final answer ki kababot pat kalong ka final merit list ka display hadin baki la bisar ya barok kata ka answer ki kabakat ar pat kide ban notify bat ya kitu ki kandik ki bela sajet na ka weka stage kide ban pen ibat ka marks bat ki information habe dei bat jongki candidates ka ban next ka balai kedai ba kedraw syai ba kanuka ratio kidai ban khod ya kan from one stage to other stage kan sam second stage kat kum ka ratio kumbai long menta 1:2 hendrei ngila session ban pen kiu na ka 1:3 ka next part ka long ka 14 ladawa bagandai bandon ka tie breaker rule lada don ki candidate ke bayat tie ka jok ka marks hadin baka written bat ka personal interview lada yatai ka marks kinton ban ka specified rules ke ban break ya kata ka tie of marks ka next part ya ka delegation of final result we ka interview marks but ki information apa dai bat jongki applicants kan riu kalong ka creation of a separate DSC grievances cell ane redressal mechanism but khaddo ko balong ba increase the member belani ki stakeholders habe dai bat jongka DSC committee te halor kani mila asa jing thot BC ula kular ba musim kaya kani ka kontinti manumala gi ong ba hoi dokumen bandon ka reformation hapo jongka DSC hapo kani ka district ngidang api ka jubab lemba ka jing thot ba musa ai kani ki report kisni ban wan ka assurance kan nagaliang ko ka ba pun kenang nagaliang ko ba ban la ban le ikni ka jing dawa ko
uong ba unta pentip ki DSC member bat namanap kanero ka memorandum jong ingin ai copy ro sa kinamik macam ka district ngado yu bai para kermen sella bati kong Santa Mary sella te kun sa chong bisar bat ki ginsak kong kejengtip ginsak khot yang i agman ya bisar bat barok kini ki suggestion jongi kenang baki proceed ya ka recruitment process jong ni usna jing ya dai bakani ka jing dawa jong ping yo iba pula de bukan file gini API pala de hakni ki banai pala de try smudo la dai ka niru ka jing dawa ka jong pi ka ni reformation la da kim sim khia ta ka try na sin jam ka jong pi kumbagi yo ibn ta pa pilai lang armon pilai slok ti lang na ta ka ni ta ka try ka sin jam na kliang jong pi la da na kliang ka DC office kamla ban la na ta ka ni la da ki penslam kumbagi penslam hakni ki port bala da ngidang ap kumba lakular ba unsa reply ya kani ka memorandum ke jongi ngina ab ya kata ada kodum kod jingelang yongiro ngin pelaro kodro ngin bisa ka kam ka ikin ya rai aden kata la don kam ki ba sa next stage kin poi baca ka the department hoj na katuka RTI ka don arbenta si benta ka balong ya kani ka recruitment process ka bala dep ka cukup por ngilapan ya keparot information related ya ka recruitment process ka bala dep bat ker company jaj ya menta ngila samir ka bai debat ker company jaj bat ker company kam jongka DSC tengila ada ka suggestion kanang bak kan long ka improvement apa ka district ya ker penjaj kam ke jongki te bai de katu information semua haden ngarang analyze kidang sapor sakatuk ani por yang ni ngin selai ka ba don kam so itu ngi kindia ta jing de mantep ha ko ki korba de kai ka ni ka ayu ka proses ni ka progress na ka bentak ni ka to don ai ka solution na ka bentak ni nama ka bon ki page kum tu melalui arjan dus pak selatam de ya kata depa burom ala dani ngin sa brief isa pai balen baki latak